Priang subhai fi barok kibe dan ni ka por ni ka Bible study jong ka balang ba di firu ki ba sngap dong ba ko YouTube channel jong ka balang te ka ni ka singin beteng biang ya ka jing pule jungi ya ka gospel yones ka lenong ka ba riu ngin beteng pat sna ka khot ka ba arfun nyeu tater hadin bo trajisu ula kren ya ki senran ya ki tu ki pat ba ki bala wan ban wat biang yu hadin bau la poi sesilang keduriau biang se kapernam te kir ki lawan wat yu bat u la ong ye ki ba fie wat dinga om namar ba fi ye ki kamba nri namar ba filabam kedang yu tu ku bala besar haka kamba ka ba u ula besar ki san jarmun tingin nyepet su pat ayu ke jingkran kaya nang tu sikhmat tungin duai kukpa jengi ubhabning ngidap daga jing aingu yemi nak benta kani ka por pat sasisin pamela playing ikalat kumni baginya kendo baginya bannya pule ka tin jomi kani ka Bible study jong ka balang tu isnei tribe ban ka khuingi lamba kani ka por ai baga tin jomi kan long ka ba immingi baginang yo sisu try banang mat iki jingker khu gi jongme baginang yo ban sanro ha ke jing syampang ke jing sotho i ke tin jome bangin sanro ha man sim khnang bangin la banang imru try ye ka ban pendap ye ka man ke jome ha ke ni sla khndo ni aingu yeme ba mela pha you try jisu ban wan chikni ke pathai ban chim ke jing long brio khnang ba mangi ki balong ki nong pop ki bom dan jingkermen inyo diang ye ka jingpen im dakaba usiu mu u ye ka dor jong kata daga jingsha jong u halor ka ding khna ni aingu emen mar ka jing it ba ka jom me ngi simet bat kum ki jat ben riu jong ka perthai hi melong blai ba it ye ki ben riu baro bat kalong ka man jom me ba wei pi wei iman sim nyo ye ka jingpen im ka jom me kaba mela ai ling bau khun jong me u Jesus Christ tu sngo ko pai kini ki jing pa jungi ni pan teng Jesus Christ amen dengan puli gitu khat ka gospel yones kalen nong ka ban riu ka dukhat ka bar phunyo tatter what 3 minute ban yo ye kata ka jing bam ka ban jat no Nri ya kata ke jing bam ka ba yaisa siga jing im bom jukut ya ka ba ukhun ubriu un ai hafi namar yauni utau kpa ublehi ulapan scam ando kumta kile kli ha u ka engin ne bangin yo minat iki jing ne jong ublei u jisu ulay thu te ula ong haki kani ka long kata ke jing le jong ublei ba fin nget hau tau bala yau ba ulapha namar kata kile kli u kai kadak phla ba mele ti bangin yo nget ibat bangin yo nget hami kai ka ba mele kikpa jungi kile bam ya kata ka mana hakari khlau kumbala tho ukpu na beneng ula ai haki ban bam Anda kum tahu Jisu ulong haki sisya ong hafi amdai Moses ubala ai hafi yau tau kupu na jrong nrei ukpa junga ai hafi yau tau kupu uba sisya na beneng namar kupu jong ublei ulong ta uba wan her na beneng bad uba ai ke jing im ha ka perthai namar kata kilai ong hu ko try tu ai hangi halakasngi yau ne ukpu tikata ke dei jingkran tatar hadien ba kilalap yu try Jisu hakapernam ba kila kli u kurabi menno mela poisitei tu khot barsan tu try Jisu padulong sisya ngong fi wat yenga om na ba filayo ki kamba
ndrei na ba filaya bam na kita kikpu bat fila kadang tengile pej hadu ketu ke benta macam tayo di hadian ketau try jisu beteng sisu da kebo ong wat 3 minute banyo ye kata ke jingbam ke banjat no ndrei ye kata ke jingbam ke bayesa se ke jingim bam jukut ye kebo khunu breu un ai hafi namar ye uni utau kpa ublehi ulapan scam to ti nginya pej ia kani ketukon namar ba ngi to kum kejing pen kan mau try jisu usneng yaki kalau long kum usneng bo ong ba piawat yengan namar ba phila kadang nde namar ba phi la yo I ya ka kamba ka bangalale mo ka kamba ka bo udang sule try jisu na ka benta jong gi paj ba kadai bo na ki santuli ki pu bat atli dok haul besai ki te dan rupat ki weki kamba ki bakham hasua ki bolale ki baki pajba ki lai I bhai kataru nadu katu ka ba upan kelawan ya ka nang ta ka ba upan khia ki babun ki breu nang ta ka ba upan khia yu tu breu ba pang life of rasnam mo bat ki weki we te kani kala penlong yu try jisu bon kran ki kani namar le se wi I ha ka do no jongki baki angnot ki thang banyo ya ka jingbam na ka menta ka ni ka met kimi I ya ka jingmut jong kita ki kamba ki jong u ba ki don ka jing dei bat ka jingim jong ki ka bakham chilium dei tang ka jingim jong ka ni ka met ka ni ka do mo ndrei ka dei ka jingim ka ba pura ka jong ki ka jingim jong ka man sim ka jingim jong ka jingmut jong berkhat jong ka do nut na dong sidong ndei tang jong ka jing dap ya ka met ti kham tam ya ka man sim ka ban ne sidu bom jukut ka bo kular mo u ka dei ka ta ti usong kum to ka khot bar phunye wat 3 minute banyo ya ka ta ka jing bam ka ban jat no ti ka bo mot bo try jisu ong bagani ka jing bam ka ba phi bam melakani fidang da bam bat pinang tangan biang kan du no aku wisngi kan jot no kan du bor no te bakalong kum tangi tip ma ngi haban bam na kapor si kapor ngi bam tang season bam kam ne mo ngi haban bam na kapor si kapor tenrei uong yeki ba ndrei kata ka jing bam ka bayesa se ka jing im bam jukun tapi hangne ka dei ka jing kado yang ai yang ngiru kum ki briu ba ngi khami I khmat ya ga jing non kam ju kamen but ngi kham suki lani tang tang ngim kan mau hiru ban perkhat ya ga ni kamen sim ba kamen sim jungi kadai ka ba kham halor ya kamen but kamen sim jungi ru ka dan kam ban yo ya ga jing bam ba kan la ban im tibat kani ka jing kado jong try su kalong ban penken mau ye kini ki paj ba bakin kendet ban riu bakim dai ban perkhat tang na ka banta ban im gani ka met to te ngila ye pe khandiat gani tu ka teu bladam dadian gani pat uong ndrei ye kata ka jingbam ka ba yesa se ka jing imbam jukut ka bathau ka mot na ka banta ka man sim ba ka man sim jungi kan yo ban mat ye kata ka jing im ka ba bam jukut kajing im ka basisya kajing im ka ba mkut no tanghang ni ndai kajing im ka ba ula kular ublei ban aingi baginyo ban im bat ublei ndah ba ka pathai kala wai dala dep ki ke baro ba ka tai ka bom jikut ka ba ngin ha ban penut por ka bom jikut nginyo ban penut por bat ublei ndai bangin ha penik ban sya penik khlat no ublei tikidon arjaka ha ka bom jikut mo kawai ke jaka bapenya khlat junom no blei bat katangi ong ka dujok nani ka nurok ka so kawai pat ke jaka ke badai ke jaka ha bangin nyo banya don barbor bat ublei ka bangi ong ka bening lani ka hima ublei mo tadi kata ka bo try su ong bala da fi di banwat ye ka ni ka jingbam ka ban penyo afi kalat ba fin poi se bening ba finyo ban long bat ublei junom te tong ini pe ye kata ka bentana ka kitab jing pen pau nomor kai rap bangin sothu kamut iu kata ka jing im ka ba bom jikut kata ka jing yo ban im bat ublei junom
te ngisem haka kitab jing penpau ya ka jing thu sipang kani ka beneng haka bau syong ublei la kalong tang khandian ndrei kala long ka jing rap sibu ningi bangin nang I lupa ka dur jong ka beneng ka bakumno mo te haka ni ka kitab jing penpau ka balong ka kitab ka bakhadu jong ka bible ketuk alen nong ka ba arhuwei bat ka ba arhuar ka itu ya ka kaban salong hadin bala wai ka perthai hadin bala dap ki baro bu bleu la pendu no igini ka perthai ka berim te kata ka perthai ka bathmai ka beneng ka bathmai bat ka khando ka bathmai kasdang nudu kalan nong ka arhuwei hadu ka bakut jong ka kitab kalan nong ka arhuar mo tongin sipai katuk ani gitu khon jong kani kalnong bar huwei na do khot baningkong ban ngalayo ya ka beneng bathamai bat ka khandau bathamai namar kata ka beneng baningkong bat kata ka khandau baningkong ke lalet no bat ka duriau kam don shu tikani ka kran sifang ka por hakaba lapanwai kani ka perthai kam don shu tu Yohanes une ubat jo ubre ubat ru ya ke gospel Yohanes ke bangi puli menta udah ubat ya kani kitab jing penpau ru da ka jing betha jong trai Jesu bon but ya ka ke ba u ai u bun tho mo upen sngo da ki tien upen sngo tu Yohanes yi kata ka ban salong mo kata ka ban da wai perthai kata ka bathmai ka beneng ka bathmai ka khando ka bathmai ulai kata ban ka dekat ke baru ngalayo ka nong ba ka bakhuit ka Jerusalem bathmai ba ka dawan hiar na ublay na beneng ya ka bala khre kum ka nong leit kurim ya ka bala penibha khnang yo tanga jongka ban ngalayo sngo ya ka ktien ba jam na kata ka khet ka daong hakmi ka tabernacle ublay ringkat bat kibriu bat unsyong lambat ki temaki kinyalong ki patlang jong u bat ublay hi unlong lambat ki bat unlong ublay jongki dinang ni ngiyo ya kata ke jingmut jong ka ktien ke jing im bom jukut ke jing im bom jukut hakaba habangi sim ka haka dur ka basngutanat ke de ke jing im bat ublay sedu bom jukut bo blay unsyong hapreng jongi tahot ki banget utrai Jesu ki layo mat lupai kata haga mensim namar utrai Jesu usyong hapok ka donut jong ki banget yu lengbau mensim khoi te hendrei hang tapat kan long pura kan long janai kan hang ta ka breng ka basamai te bangi puli hagi gospel bong gejing im bom jukut man kapor ta thau ya kani te hendrei mendapat bekas sedang dalam poi kani kapor kasdang na do bangi nget yu Jesu ngilayo mat ngi sedang banyo mat ban sungthu dia kata kejing im bening to nang ta hangni ong hakmi kataban ke lublay ringkat bat kibriyo komut ba kata ka kenja temple lan ni ke duan lan ni ke jagamani kata ka tabernacle ke jong ublay ke ba ublay thau hi de ki jong dei syu ka thau do ubriyo ba kalong ringkat bat upat lang jong nang ta un syong lam bat ki maki kin syong kinyalong upat lang jong tu ble un syong lang bat kita ki bandan ha ki balayo ya kejing bom jukut mo nang ta un long lam bat ki un long uble jong ki te kata kamut kalalong pura kata kejing ya kendu yo uble menta ting ya kendu uble haka mensim rehang ta kanong markmat ublay un syong pedeng juki breu ke jong mo to na nang tau ong dekat ke basau te ublay un nyat no igijing jaumat baro na ki khmat jongki kemat yu kata kemat ba kita kijing susi kijing thang ki bangi mat agane ke perthai namar kijing tanju namar kijing bangi im kum ki banget hau Jesu kijing ki bagi kendu bonrukom kita baro kilalat dan kipor mo ngi hakani kijing em ye kendu ye kijing tanju kijing do kijing kibang em nang batai ba teng ni jaumat mo
te hoi kum kirang ba teng yim da jaw than te ki umat re ka man sim te hakadon nur la jaw mat te ong ne kanam dan syu kata ubleu la nyat bar ka jing yap kan om long syu te ka jing yap hang ta kam dan syu menta te ka jing yap ngi i kadang we breu bala khas ka pathai nhap ya limba jong kata kalenti ba khas sien ban long breu ka ni ka pathai ban nhap ru ban yap hakwe kesin mo dan re dien jong kata kajing ai jong ublei ka beneng ka bathamai ka khando ka bathamai kajing yap kan dan syu tagmat hang tam dan jing put dan jing yap syu mo nang ta ong si sum ni lemne kajing sngosi lemne kajing yam lemne kajing pang tikini baro ki ba ngia kendo menta kum ki breu kinum dan syu kajing sngosi habadan kano kajing dia kaba kata i kadono jungi ngisngusi mo kala bandai ke jingdo kala bandai ke jingdo yaki bahyeng masam kala bandai ke jingdo iki parlo kala bandai ke jingdo ika spak pho ika jingdon jingem kala bandai ke jingdo ika kam kano ka bapan sngusi yemi yangi de hata ka por kini baro kim dan syu mo nang ta ke jingpang ru kam dan syu menta tingnya kendo ika jingpang tang super ke beneng ru teng habangi klamyo sumari ladi klam pensai bahai ladi layo pang mo te nrihang tam dan syu nang ta ki ba mensua ki lalit no komot ki baro ki bangim sultanat ki ba pensusi ingi ki ba pen ki bersulong sipor ki jingkemen ki ba sipor hakani ka perthai kita baro ki lalit no ka jingkemen ka jingsuk ta kanong permanent kanong lenter kanum kelasu mo to tiga dekat kebasan ke ong sisu tiu tau bosyong halor kata ke khat ulong kamut manu ni try jisu bodan lang bodu kupa mo ulong hakmi ngatau thamai ki baro baru wong to tho na bakini ki kten ki long ki bayane bat basisya baru ulong hanga lapendap ngalong mga alfa bat omega ubasdang bat ubakut hau tau basliang ngan ai na ka jong kata ka pukri ka ka jingim ti kan mau try jisu wong ye katu ka nong samaria ti baun ai ya kai ka ka baim kani ka pukri ka jingim bom jukut uta ubajop unyo ye ki baro sangap kani ru ka badan kam ka jingkular ladang job kemat bangi ne ha ka jinget haduk ka bakut ting nginyo ban pui sebeneng nginyo lut iki baro menta te bon ki bangim dan bat ngi bon ki por ngi su ngi long ki baduk ki bathli ki baduna den re hangta kat ka bangi kwa kat bangi dan kam nginyo lut habneng mo ubleun ai keloi kat bagadan kam yingi nang ta ban ngan long ublei jong ban ma u de un long u khun jonga to ublei kumbala tho do yones hi hakalin nong ka baning kong jong gospel yones ke dekat bakhat ar kat ki bala pediang yu kata ki bala ngai ka keteng ju la ai bor ki ban long ki khun ublei tementangi i ka jing pendap ka bepurai kata bo ublei hang te ha baneng un ong yangi bangi long ki khun ki jong mo ta ban ngiru hang te beneng abangi ngipet sublei nong melong ublei junga ti hoi kata kala sedang adu menta ladang langit yu tro jisu kami na kadono jungi benong ublei bolong ublei junga mo ngamdan the way pat ublei like nami ta te nang ta kadan pat kejing thoru sipang meno bamla bandana beneng mo tegani ka badan kam dekat bufra ndrei ya kita ki besep tieng bat ki bom ngen bat ki ba easily bat ki ba penyap bat ki ba keret bat ki ba aiksuit bat ki ba mani beli thau bat ki ta baro ki ba lamler ka benta jong ki kan long kata kapung ya ka bala thang daga ding bat ukendok badau kendok ka balong ka jingyap ka baar ti kita ke de ke jing sisa bakat mano ki bom tre ban
ban pediang yu jisu ban but ya ka jinghikai ke jong ban long kinong but u jisu kemut bakidang let biang segi eke jong ke perthai kata mla ban let ban rung sipo ka himau play mo ti kata ke dei ke jing im bom jukut ke bangia puli men hagani ke bau trai jisu wong tu khot bar phnyo jong yones wong ndrei ya kata ke jing bom ke bayesa segi jing im bom jukut wat 3 minute banyo ya kata ke jing bom ke ban jot no ndrei ya kata ke jing bom ke ban yesa segi jing im bom jukut ti ki prabangai ki baro phi basngap ni ke por kai ke phi wat menta hatu kalong ke jing bom tang banyo ban im hakani ke slakhndo bakan im kamet ni ngiawat ya kata ke ban yaine sedu bom jukut ke banginyo ban rung se ke hima ke jong blai ya ka bangi puli mentan na ka kitab jing pen pau ke lenong ke bar huai kata ke song hapianga ban pensong nia nomor kai ke bau blai ong upendam try jisuru ude ukhon jong blai bala wan bala pha hi do blai ban ye thu i ni ke jing sisa te ke song hapi ba phi pediang ne phi kan tat ye ke ni tela da pediang ke dan ke jing kular dam pediang ru ke dan ke ban mi nang ta ka dan la ka jong hi ke jing mi te ublai tu kwa bangi baro ki ba u la thau kum ki khun ban riu bangi ngin pediang yo ni khun jong u ba u la pha ban pen emingi ban penyo hangi ye ga ni ke jing im bom jukun to no la dap ong u try sui ki tu kan tien wong ru wong ye ka ba khun ubri un ai happy kini ke jing im bom jukut jisu ong un ai ma u hangi tu ai sisa ye kita kat ki ba pediang abangi pediang ye kani ke bu ai ma u ngio ye kani ke jing im bom jukut ti kum no la ban ai ma u ke jing kali kami hakanur kom ba u la ban ai kani ke jing im bom jukut namar ba ma u hi ula kamai ye kata ka hok jong ke jing im bom jukut na ka banta jongi da ka jing syayap jung hulur ke ding phna ma u ba hok u syayap na ka banta ki nong pop ki ba kumangi ula kamai ye kata ka hok ula siu ye kata ka dor ka badawa na ka banta ka pop jonga jong phi khnang ba nginyo ye ka jing ma bi ki pop banginyo ye ka ni ka jing im bom jukut tangi nyepet pat serum kai ka kendon jong blai bo ai pat na kanang jungi di ban la yu mo namar kami kita ka jing kali ni gini pat ba hadin kani to dekat bar fufra OM tangin petang su tu kadang sa khandian namar ya uni utau kpa ublehi ulapan scam tu try su habu ong ya uni ni kamut utau kro seladi mo te habu ong ya uni ong kamut yaladi mo tu ong ublehi lani ukpa ublong ublehi wong ulapan scam lani ulasan sharp aga ketin tanrai ke ketin pen scam ne ke de ketin ulasan sharp sealed de ketin pring tegamot ublei ula ai ke sharp ke muhor jung u badai ha ke keteng jong jisu dei leng ba jung u bagane ke jing embom jukut la ban ai hanu ki bakwa ka kalong kumba mo lada ngiko mentip ba ke kanu ke jing tho bangio na sarkar lani na kanu ke seng mo bangintip ka dei ke basisya ngidon kamban i ya ka syap lani ka sil jong ketuka jong ka sarkar lani ka seng kanu te da kamdan ber ka sil dan daw ban artin mo te bleru ai ka ta ka sil kan badai hau jisu ba u lapan skami ki baro ban ai hangi ya gani ke jingim bom jukun tinang tau ong pan hege upat ba pat ula kali kaingin le banginyo minot ye ki jingle jung blai tigi pat ba ki kali ka ingin le banginyo minot ye ki jingle ublai kawan ke jing mut ha upat ba kani ka por kala bandai let's say na ki weipat ki badang wan hadin namar hang tu la kala de hasnong te la banwan ki wei ki buan join ki bom dei ki to ki bai
let buat yu sesilang duriau kiba ya bam na katu ka jing khawai ka ba ai da ka kamba mo te kiba wan biang ban wan sngap yu telah banon skiwi la si kiba keli ka e bangin le te ni kitu hiru kilaban pedeng ju kitu kiba don suaru kilaban keli kapan ini ba kisngo bangi pat na kalian jungi bangi nyok kat dia kata tengi dia benak kanu ka kam tiki ku atip kenu try Jesu kai bangi dia benak bangi bat kata kadai ka jingkeli ka bami we po we brio kat ba umpat suthu ba ka ka ba bleu le kala biang ba na kalian jungi ki brio dan kam su ben le ruel ndrei hak jinglong brio jungi nado bangila suthu ni perkhat bala dang de banyo ya kata ngade benle kumta mo te dang de banyo ke jing bom jukut kemat ngarung hap tri sitom banyo ta ke jing bom jukut ni perkhat bala da ngade banyo ke jing map ki pop te kemat ngade benle ki kam bha ngade ben ai si ki beduk ngade benle kata ni benle kata nganya bet ngan sumar bhai ki hukum blai ngan imhok te kata kadai ke jing perkhat jungi ki brio bada ki kam jungi ki bangile ublai te unsa ai ke jing map ki pop unsa ai ke jing imbom jukut tenrai habau try Jesu jubab yaki ka pau sai kedar bom dan kam banle long ka bahab banle ka di tangkawe berkata kam dei ka kamru ka banle di kiti la ne ban hab tang kawe berkata kalong ban nget hu Jesu tinginya puli kata ka bu jawab mi kata dekat bar khandai u Jesu ulai thu te ul ong haki kani kalong kata ka jingle jung blai ba phin nget hauta yauba ulapha te wong yu ni ka jingle jung blai ka mot kai ka bu blai ulale na ka banta jung phi bat nakaliang jung phi pat kwa tang ka ni ka wei da fi ong berkata ke dia kam ni ke jingna ditang ke ni ke wei ke dia bapin nget hau Jesu te kam dia ke ba kam batrai dok umsep penut bor penut sor beri ke dia kam jong ke jing IT ke jing sani alut hau Jesu namar wei brio la sani alut hau Jesu na ke benta ke jing penim jong ke mensim na ke benta ke jing imbam jukut na ke benta ke jing ada ke jing yalam bat kiwi kamut ulangit hau Jesu pi ke jinget Jesu kam dei ke besungit tang ka khli kadai to jing sania teli kumbo sania ukhun lani ka khun ki badang khlung yau kpa abo yalam jinglet mo te teng ukpa upten niki badan surok dan lenti ya da kumno kumplat ukpa ki khti jungki ya kendu ki brio kadan ka to jing sungus ir ki khlung pin ibun sen ki ban bat ki khti jung kpa lani ka kemi ketu kadai kedak jong ke jing sania baki sania yo kpa ni ka kemil jong habaki alam lenti ki has hak jingat lenti jong ke jingem tik kadai kataru ke ba ong ni ke jinget takamot ban sania lot yo Jesu na menta na ke benta ka bom jukut ban menta ke bentaru ngan sania au tra Jesu ban yo ya ke bor ban nyat limba ke ni ke jingem ngan yo bangan yo ya ke jing dap jing non kam juga jing laga dei jong kamet ne kamen sim dan senia au Jesu ba na ka benta ka lawai jong aru na menta ka bom jukun ba u ngan senia lut ngan senia au Jesu na menta ka jing da na ki jing ma ki babun ki badan na ki jing ngan senia au Jesu manga ya kendo ya ki jing kerdo ngan senia au Jesu baladang ayo ka separu kumno bangan penun kam ya ka bakan mlong ka balan ndrikan long ka jing kerku ngan sini au Jesu ba ladang atlot ka bormet unai bor mo bangan tre ngan sini au Jesu ba ladang long bakhlan ka bormet bangan pen kam hok i kata ka bor ke jing khlan junga naga benta ban penun borom yu bagan long ke jing khu ki we te ka mo ba na dong sedong ha ke jing la sania tilada uno brio kanu ka brio usim dan ka sim ka ta ka jing jam manong try Jesu ngan sania lut hamena do menta yalam mamenga iga jing junga sumar mamenga
betin nga hikay nga ngan siya amin naman kam kajam bangan tre nagabanta kajing bam bangan bam malakasi naman kajing kot jing hiya kajunga kata te kalalong ka way nakidak jong kajing siya ka basisya ngan siya amin try ngala siya lut amin ba kajing penim junga kadai da kajing siu dor kajong mehi mela da pensiu mami ya ka kuna nomor ki pop junga ngala siya lut hami kata ngala priang ye kajing siu jumi bat ngangen memelayap naman ta junga lorka ding pana te kata ken ka bau try jisu ong ni kalong ka mon jong pa bangin nget u lani kajing le jong pa mo to ka dokot ka buat pat ka dokot ka ba life ho namar kata ke le kli u kai ka dak phla ba mile te bangin yo bat bangin yo nget hami kai ka ba mile te habadang susyen dang langit ru bau deu mesaya nomor ladan kajing yu dang banai ki tang santli ki pu bat atli dok hala besar ya ki pat ba babun belin mo dang sudah bi tikidang kwa bani biang pat te kala menuru ba kini ki bakli ki gitu ki baklami ki barang wan hadin mar tipsu menu bawan hadin pat mo daulap trajisu lali pai se kapanam to tenre kata kadai ka ba jah ni kia kwa ba unai dak markani kalong ru ka weipat ka jinglong brio ba swa ban nget ke dong o to pensisa ai ka dak te teng ki brio ki ba pan ni ka dak ki bam tre ban supriang sngori ka bo bleu ong ublei sumba ya ka bukum kata David Matthias khat ar life of frad life khandai hang tu pin siam mi ka jing kan tho jong try jisu sfang ka pateng ka bawa di ka dak Matthias khat ar life of fra hadu life khandai nan puli gini kentin mo Matthias khat ar life of fra life khandai anukum ta ki bana ki nong tho bat na ki pharisi ki le tho ki da ong ko no hi kai ni kwa ban ye I ka dak nami ute udaya tho ula ong haki kapateng ben riu bomman bat baklim kaya wat ka dak nre onom ai dak onom ai ka dak haka nre tang kata ka dak ujona unang thu lupa tu try jisu ukun tho kelum ni ba kadai ka jinglong jong ka pateng ben riu ka bomman ka mutlom ban pandak mohon ika ibu boleh mohon dak kuat dak dak te pipet Markus pra khat weiru ju hi kentien te sekadika kepada ia keju ke konteks begini tengin cupuli te untuk teki farisi kila mino bat kila sedang menyekeli na u hei ya kelinia na u ya u baki wat na u kadak na beneng kidai tunjuk u habau lo ut jeliu te hala kamen sim ulo ong balai bakani ke peteng benriu ke wat ya kadang sisa nga ong hapi onam ai kadak hakani ke peteng benriu te habau lo ino yaki ula kiupat hakata kaling bat ululit no sisiliang kani hadin babesai ki 1,000 ngut ki beri sakawi pat ka kamba babesar mo te kamdei ketu ba mangya puli mentan Matthias Lukas khatwei arf khandai ru kadan ketu ke jing kentho ke jong try jisu ye kitu ki bapan ni kadang Lukas khatwei arf khandai te katba kita kipat ba kila nang yelang ho ulas dang ban ong kani ke peteng benriu kalong ke peteng benriu ke babamman kaya wat ye kadang ndrei onam ai ye kadang haka ndrei tang kadak ujuna tigani ke yesu yang bat ketu ba ni pule ho Matthias mo
Tapi kamu habawat dak kamu you. Laong ublay ro empat hunhi. Kuak bunda asyuk seganu kuno special sign benget. Tiga kata kadi ke kabuyu sultan ro. No baru sultan i ki bre ki bomnget sngor ki tinu ublay ki puli bonsin ro ki menget. Tu i baki kuak i special sign tu sultan no penmi. I tai kamba i belong special. Tai ki sanget nang ta ki sasya ilam bakla. Haki no hikai behikai bakla. Teh kani ke jungi lai kila bon kum kita kino hikai namar ba ki i dang bon ki briru ki bawat dang. Teka sup hai ki ban pen bakla lenti ya kito ki bawat ya kadak. Te kino hikai ki balam ler ki nang itu lupa lam ler ki bersyukur kini kisngi kilang nang bon. But ngi ba kadau hi kadai ba kadan kejing pamman hakituru ki bawat ya kadak. Tidon ki brio ki bom hun tang machi sngoy khtin jong blai na kawai sngi blai si kawai ngi hikai ngi kran na khtin jong blai hun ki ong am pat hun kwa shu ka ba kham tam mi kata lej wat shwe teu tu no hikai ba bakra yo kabu to thrat ken pen i de ki dang ki ba usitan ru la ban ne kamba kam long ka ba phla usitan ula ban le ki kamba ban perthu but ya ki kamba utrai Jesu lengba ki brio ki ba buat yusutan kitu ki brio ki ba buat yusutan kila ban le ru ba ki dei ki nong elap Kristan nane ki nong penkhia Kristan hagi ni ki singi ki bon kum kita dei ni i ya jing em jong ki la ban i ba ki dei ki jong sultan ni ki dei ki jong blai na ki so jong ki ong trai Jesu hin bishar na ki so jong ki mi yu na ka jing em jong ki mi ke jing kerkhun em ya kitu ki badan bat ki ne yo man yele dia tang ban lum mi ka spa ka phau jung kitu ki bakila ring brau hagi ni sngi ki no hing ye thu lupa lam ner ki la kamta ya kitu ki bawan se ka kanhun jung ki kila yo ban bat ye ka jing mut jung prakhat jung ki ka dono jung ki kalong thik kum ka brain washing kum ong ni mo the psychology ba ki bam pat na ka spa jung kitu hi ki penrus spa eladi but ki supen snotenat iki dagi kita ki jing snow bakan zaman sim ki bahaga jing sisa kim da dei ki batai pat ki jing jung ki te kini ki dei ki baja kini ki sngi ki jongi but ki la jana do to kapor namaru try Jesu ula kan thok kum tu sifang kani ka pateng ka bawat ya kadak mo tinggi i bangi puli kani ke gospel Yohanes mentaru ba kadang don kata kejuk ke mensim ban pan da kadang habo ong e try Jesu kwa pat ban pan kadak kemet kamdan kata ke jingit sngur wat la dah kilai i kamba tinggi kamba kila long lupa kum kidak ke jingsa tenrim pat hun ni kataru tati kiong sisu yu kadakot belai fui ki kepajungi ki le bam na kata mana kari khlau kumba la tho ukpuna beneng ula ai haki ban bam te ki penken mau tra Jesu ki ong ba ki kepajungi ki le bam na mana hari khlau te ngi tip ye ka jingya lenti jung Israel South House nam mo limba ki tu South House nam kin yo pon e ban thung ban rap ka ba ban rap ko ki hap sia te tin yo jing bam nei lada ublay besar kerpang iki te ublay besar kerpang iki nang tena sahid beneng ndai na do nang tena ka jaka basyong ublay ba ong ka beneng ndai nang ni na sahid beneng ublay penmi ya kata ka mana kedai ki jingbam i berit maha tang i ba dan i jing thiang kum ka ngap i beli kum tu melong kayor kum tha tu i hap kum tu men mi la hap te men step pat ki selit bentam ki sabam but kebang bah ki kedang baru dah kata ke mana South House nam ublay ubesai ki kumta tigini ki akran sipang kata kapor mo tigi perkhat bau jisuru di benda mtaken bau urun ai bam ki bit man kesingi kumba ai ke mana hari khlau tenre try Jesu ula de bong iki ba finuat iki ba bam jikut ndai hikani ke ba ke jingbam ke ba tang sipor te ke ngipet biang ke jawab ju umpat ke dekat ke balai fuar anakum tahu Jesu ong haki sisa ngong api
Dei Moses bel ai phi yo tau kupu na beneng reu kupa junga ai phi yo tau kupu ba shisha na beneng te atli ki bentah ni trajisu Dei Moses bel ai phi yo tau kupu na beneng deu blei hi bu penhap yo tau kupu na beneng mo te bat ka baar pat buong ni ke bu kupa ba beneng dei tong bu ai phi ka jingbam reu ai kata ka jingbam mensem ka ban dei na mentah ka bom jikot jong phi bat kai kata ka jimbam sim tau kupu bau ayu kupa wong udeu basisha ketu kelan ke bakhadu wong ndrei kupa junga ai phi yo tau kupu basisha na beneng tekani na beneng bakala thohi na ka jaka ka bau blei udan na maru kupu jong blei ulong uta buan her na beneng bat uba ai ka jing em ka perthai tang ni kala sai bom dei ka jing em tang jong ka met ndrei uba ai ka jing em bom jikut hakito ki bakloi ban bam no ni kupu ba dei mano ta ukdo seldikan mo ti udong ni uba wan hier na beneng ti uba wan hier na beneng ndrei tu bosuhap kum tu mana bosuhap ndrei uda wan hier dalade na beneng wan sim ye ka jing long breu ban em pedeng ki breu wan hier nang te na beneng hakaba ula don kat badu kupa ula wan ban hier ban sim ke jing long breu tingi satang laisngi menta ngin sa kan mau ke ngin sa rakhi ke jing wan long breu try jisu te u try jisu ko do se kata bo ngala wan hier na beneng khnang bo pinyo ban bam ye nu kupu ubalong na ka benta ke jing im bom jikut mo te wong uba ai ke jing em ka perthai dekhot ka ba life sau namar kata kile ong hu ko trai to ai hangi halagasngi yonu kupu te ki perkhat bu trai jisu nang penmi yo tau kupu bun ai ki man kasngi kimpat sempang ni bo ong sephangi ladi bu de tau kupu jong ublei bolawan hiar na beneng te kadai kani ru kawai ga ba ni kum ki breu ni aksat namar ba kayele yakni kata ka jingmut jong ka jingbam na ka benta ka met ka jingbam na ka mensim den reu blei lengbau try jisu upen kan mau yang ai phi ba ka jingbam ka ba kham kongsan ningi kadai kata ka jingbam mensim balai namar ba da kata ka jingbam mensim la penyo hangi ya ka jingim bam jikut ha beneng den rei da ka jingbam tang jong ka met inumla banyo ya ka jingim bam jikut rei ka ap ka dujok ya ka ban pediang ya kita ki bakhram pediang ya ka jingit tutu blen kurku ya ka jing puli jungi kani ka janmit ka tien ka khu jungu ngin se peteng pat kadang dei hi ka juk ka phang ka khot ka balai san ter mo tu pengin duai ku khpa jungi bhabneng sasi na trying aingu eme nam ta ka tien ka bakhu ka jomi aingu eme bomela pha you try jisu ban wan chikane ka pathai ban here na bening bo uru ula pentip paj ba na du ka ka por ka bodang dan ka pathai ban yethu yiki paj ba bat yangiru hadu menta bama ulong tau kpu ubau blai ula ai balai wan here na bening ban ai hangi ye ka jing im jong ka mensim ka jing im bom jikut ka bamela penyo ye kita ki bangen hami ban ngai ngo e me try ba kalong ka basai ba me kwa bangi ngin yo ye ka ni ka jing bom mensim da ka bangen hau khon jome Jesus Christ ubalawan khnang ban siu ye ka kuna namar ki pop jongi ban siu spa engi bangin yo ban long ki nong song sinong ki nong yo kenti haka hima ka jong metrai trai rap ingi bangin sutho igini jing tho bakhuit ka tien jome ki balong ki ba mayan re ka ju ko poru ki ba me ma airu ki jing sempang jong hangi bangin la ban sempang ki kan rat khnang bangin la ban sim me ka jing rai ban ngen ne banam ngen ho jisu khunu jome bangin tipru ke ke ba mi nang ta lada nget kami ke ba lada nget pat kami ke
ni aingo emi namar kani kejing perkhat kejong me ngi ki brio ki pop atrai ba ngimdan kam bangin le de ki kam ki bah ki jongi banyo i kani kejing map i kejing penim kejong me drei tang bangin chunget in shane alut hau khun jong me u Jesus Christ try to penyo hangi baro i kani kejing i ka ba me kran lemba kini kijing tho ba khuit bangi puli gospel kejong Yohanes terus ngoku pai kini kijing katpat kejongi ni pani kini baro keteng tribe nong penim be jing Jesus Christ amen tong ni kapor ni penwai no dengan katpat di ba Markus bin lat ini dah kejing ku ba penwai tong en tuai Kok pa ching bam neng long ba khoi kateng chme wan kai ma chme long khaman chme ha khando kum bam neng ha ko panwai noi kane ka bible study ka no ching kar khu ngi la yo ha pas ngap ya tien ka bai em ka jong blai bat ablai to kar khu ngi ba ro kham tam e yi tumen san ba pan long yi kane ka bible study to ai ka jing start champang kham tam e ka met ko khia ba gin la ban yai pan long yi kane ka bible study bat we ru ki kam kan jong ki jong me ablei tai krat toy rap ngi toy snai ngi tai krat nambangi long ki batolot haru kata kata ngi kloi ban ngap hai ki bas neu ablei to pan khlani ga jingi bangeni ai nes kham tang hame nam kriya name baru hak bangi la mani khon persya ki bor man ablei tai krat don ran kat ban ngi ngi ablei to kar khuru ya ki sngi bang wan ablei to map ya ki pop kin kang ji da jing surat ngi dam khmat jmel mang jwai ya dangi pangstam saw nong shun rum jo to snow ngi abangi khan ablei ka hok chingi ma le jingkem to snei but to snow ki jwai jingi yikini barong ipan hakarteng Jesus Christ amen Ubli sibun ublin